given to me. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. With an outstretched arms, I'll bless your name, oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, we thank you. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. We're coming to say thank you, Jesus. Ong ïa wan ha khmat jong me, Aba Trai, ïa ka jingim ïa ba ngi ai nguh ïa me, Trai. Trai ba ngin rah, Aba Trai, ki jingrwai, ki jingmane, ki jingai nguh ha khmat jong me, Jisu. Lo ban ai nguh ïa me, Trai, ki baroh me la leh, Trai. Hallelujah. I am back. Are you ready? Woo! Are you ready, youth? Phi la long la kloi, ki samla? Praise the name of the Lord. Ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Did you enjoy yesterday? Hato phi la sngewtynnat hynnin ka sngi? Amen. Did you appreciate yourself in the morning when you wake up from bed? Hato phi la ïaroh ïa lade mynstep ha por ba phi khie na ki jingthiah? Are you proud of yourself? Hato phi la sngewsarong na ka bynta ïa lade? You are unique. Phi long kiba kyrpang. You are unique. Phi long kiba kyrpang. There is none like you. There is none. Hey, come on, let us change. Let us change that song. Ngin pynkylla ïa kane ka jingrwai. There is none like me. Ym don ba kum ma nga. There is none like me. Hey, don't look to the ceiling. Wat nym peit sha sad. Point your finger to yourself. Say to God, "Thank you, Jesus. There is none like me." Even if your nose is like this, "There is none like me. There is none like you." You point to your friends. There is none like you. You're not pointing to anyone, not yourself. None like Join with the group. Join with the group. There is none like you. Amen. Hallelujah. You may be seated in the presence of God. Phi lah ban shong ha ka jingdon ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Remember yesterday? Kynmaw hynnin ka sngi. We read from Psalm 139, verse 14. Ngi la pule na ka Salm kaba 139, ka dkhot kaba 14. Where David said, "I will praise you, O Lord, for I am fearfully made and wonderfully made." Ha kaba u David u ong, ngan ainguh ïa me Trai, namar ba me la thaw itieng ïa nga bad me la thaw phylla ïa nga. Are you listening? Hato phi shahshkor? As I said yesterday, if you do not like my teaching, you can go out. Kumba nga ong mynhynnin, lada phim sngewtynnat ïa ki jinghikai ki jong nga, phi lah ban mih noh shabar. Or you can come to the front and say, "I protest, I protest, I protest." Lane phi lah ban wan shane shakhmat ban ong, "Nga pyrshah, nga pyrshah." So yesterday, we read from the Bible from Psalm 139, verse 14. Te hynnin ngi la pule na ka Salm kaba 139, ka dkhot kaba 14. And remember, my topic that has been given by the leaders is What? What? Ow! Finding God's will for your life. Ban shem ïa ka mon ka jong U Blei. And at this time, life partner. Ban shem ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim, bad khamtam ha kane ka por ba phin long samla, ka mut ban shem ïa uta uban dei bynta jong phi. I know when we touch this subject, the heart of the young people is that boom, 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 boom. Very nice. Ba ka dohnud jong ki samla haba ngi kren ïa kane ka kyndeh. I want to thank the leadership of the Youth Aflame, Grace Covenant Church for giving me this opportunity. Nga kwah ban ai khublei ïa ki nongïalam kiba dei ban peit ïa ka Youth Aflame kiba ai ïa nga kane ka lad. So we have talked yesterday on many things, and today I have very limited time because I don't want to be disobedient. Before 6 or at 6, I have to close. Te mynnin ngi la dep ban ktah bun kiei kiei, bad ha kane ka sngi ruh ngin peit katto katne, bad nga kwah ban pynkut beit ha ka por, ha shuwa ka 6 baje lane ha ka por 6 baje. And then we read again Psalm 134, verse, I mean 139, verse 14. Let us read again that verse. Ngin pule biang ïa kane ka Salm kaba 139, ka dkhot kaba 14. Ngan ainguh ïa me naba la thaw i tieng bad phylla ïa nga. Kiba phylla ki kam jong me, bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. David said, "I will praise you, O Lord, because I'm fearfully," remember yesterday I told you that it's not, you know, it sounds very easy when in the book of Genesis, when God said, "Let us make man in our image." Sounds very easy. But then in the Bible, in the book of Psalm, it does not sound easy because God was so fearful when He created you and me so that none of us will be exactly the same person like the other persons around the world. David u ong, ngan ainguh ïa me naba la thaw i tieng bad phylla ïa nga. Haba ngi peit na ka kitab Genesis, ha ka por kaba U Blei u ong, to ngin thaw ïa u briew, ka sngew long kaba suk bha ban leh kumta. Hynrei haba ngi pule pat ïa kane ka dkhot kaba 14 na ka Salm kaba 139, ngi ïohi ba U Blei u da sheptieng haba u thaw ïa ngi. Namar balei? Um kwah ban bakla, lane um kwah ba yn don ki juh ki briew kiba don ïa kata ka juh ka jinglong. I remember yesterday I told you when God said, "Let us make man in our image," that means we carry the image of God. Bad phi kynmaw mynnin nga la ong ba haba U Blei u ong, to ngin thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi, kaba mut ba ngi ngi rah ïa kata ka dur ka jong U Blei. I do not remember exactly which group that was reciting that Bible verse from Timothy, which says, "Do not let anyone look down on you." Which group? Group 1. Very good. Because we carry the image of God, so do not let any person look down on that image of God that has been put in you. As young people, do not allow anyone to look down on you. Ngim dei ban shah ïano ïano ruh ban peit beiñ lane ban peit poh ïa ngi, namar balei? Ngi rah ïa kata ka dur ka jong U Blei hapoh jong ngi hi. And tomorrow is the climaxing of this youth meeting. Bad lashai ka sngi kaba kut kan dei ka por kaba kham sngewtynnat ha kaba ngin pynkut ïa kane ka youth meeting ka jong ngi. I don't want you to miss. Ngam kwah ïa phi ba phin duh. Because tomorrow is a very, very important. Namar lashai ka sngi kan long ka sngi kaba da donkam, ba da donkam bha katta katta. Right from morning till the last session. Naduh ka mynstep haduh ka session kaba khatduh kaba ngin ïoh. And then another, and then, you know, okay, forget about tomorrow now. We go back to the Word of God. In Psalm, what the Bible says, what did David say? He said, "I'm fearfully made and wonderfully made." Ha kane ka Salm u David u ong ba la thaw i tieng ïa nga, ba la thaw phylla ïa nga. Wonderfully made means full of wonders. Hangne haba ong ba la thaw phylla ïa nga kaba mut ba ngi long kita kiba dap tang da ka jingphylla suda. Amen. Amen. You are a wonder to me. Phi long ka jingphylla ïa nga. When I look at you, Haba nga peit sha phi, I thought, why you do not look like me? Nga pyrkhat balei phim long kum ma nga. Why you do not laugh like me? Balei phim rkhie kum ma nga. Why you do not walk like me? Balei phim ïaid kumba nga ïaid ma nga. Why you do not preach like me? Balei phim ïalap kumba ïalap ma nga. And you do not even cry like me. Bad balei phim ïam kumba nga ïam. You are a wonder to me. Phi long kita kiba phylla ha nga. Because you have different, different thing God has put in you. Namar phi don kiei kiei kiba pher kiba U Blei u la dep ban buh hapoh jong phi. You know, I always told Merit. Nga ju ong barabor ïa i Merit. When she would go to the kitchen, she cooking something, then after some time I will come to the kitchen knowing that something is burning. And I would tell her, "You are a wonder to me." Ha ka por kaba i ju leit shapoh ka kamra shet ja bad i shet jingshet, bad ha kata ka por nga sngew ba ka don kaei kaei kaba ing, bad nga ju rung, bad nga ju ong ïa i, phi long kaei kaei kaba phylla ha nga. We have different liking. Ngi don kita kiei kiei ki jingsngewtynnat kiba pher bapher. Different passion. Kata ka jingthrang kaba pher. Different goals. Kita ki, different goals, different aims. Kita ki jingangnud kiba pher. You are a wonder to me. Phi long kita kiba phylla ha nga. So do not tell your friend, "I don't like you because you are not like me." No, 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 no. You can't change that person. Otherwise, that means you are telling God, "I don't like you, God, you made my person, my friend like this." You have to appreciate because your friend is not like you. Because David said, "I am fearfully and wonderfully made, full of wonders." Ngim lah ban ong. Clap for yourselves. Ngim lah ban ong ïa ki paralok ki jong ngi ba ngam sngewtynnat ïa phi namar balei phi phim long kum ma nga. Lada ngi ong kumta ka mut ngi ong ïa U Blei ba ngim sngewtynnat ïa me namar ba me thaw ïa ine i paralok jong nga ba in ym long kum ma nga. I thank God. Nga ainguh ïa U Blei. Because we, you know, God has created us, you know, and we are full of wonders. We have, you know, different likings and different goals like that, as I told you. And I thank God. Otherwise, you know, every young man at that time before I got married will rush to Merit's house. And I will lose her. But thank God, they have different likings, and I have my own liking. That's why I went to her. Nga ainguh ïa U Blei. Say hallelujah. Nga ainguh ïa U Blei ba u buh hapoh jong ngi iwei pa iwei kita ki jingsngewtynnat kiba pher bapher, ki jingangnud kiba pher bapher. Namar balei, lada ha ka por kaba mynshuwa, ha ka por kaba ngam pat dep shong kurim, lehse lada baroh ngi don kata kajuh ka jingitynnat lane kata kajuh ka jingsngewtynnat, kiba bun ki samla shynrang lehse ki la leit ban tur sha i Merit. Hynrei namar ba ngi don kita ki jingsngewtynnat kiba pher bapher, kita ki don la ka jong ka jong ka jingsngewtynnat, bad ma nga ha kata ka jingsngewtynnat jong nga nga la ïoh ïa i Merit. Thank you, Jesus. Nga ainguh ïa me Jisu. And also thank God. Nga ainguh ruh ïa U Blei. Because at that time, before I got married, even the young ladies, they have different likings, you know, they are wonderful. They have different likings, you know, different passion. So no one likes me, but Merit like me. Kumjuh ruh nga ainguh ïa U Blei. Otherwise, I will have a problem. Nga ainguh ïa U Blei namar balei, wat ki kynthei ruh ki don la ka jong ka jong ka jingsngewtynnat, ka jong ka jong ka jingitynnat. Namar balei, lada kita ki kynthei, Namar dei tang i Meirit iba itynnad ïa nga, bad lada kiba bun ki kynthei kin itynnad ïa nga, ka mut kan don ka jingeh ïa nga. Okay, now, when God created man, Mynba U Blei u thaw ïa u briew, He created man in three parts. U la thaw ïa u briew ha ki lai bynta. In three parts. Ha kita ki lai bynta. Body, Ka met, soul, ka jingim, and spirit. Bad ka mynsiem. You go with me to 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. Ngin peit na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23. We understand from this verse that God has created us in three parts. Ngi sngewthuh na kane ka dkhot ba U Blei u la thaw ïa ngi ha kita ki lai bynta. Do you get your Bible now? Remember yesterday I said, bring your Bible, even your notebooks, because at any time I will ask you to stand up and read the Bible. Phi la lap ïa katu ka dkhot, bad nga ngeit skhem ba phi wanrah ïa ki Bible ki jong phi, namar nga la ong mynhynnin ka sngi ba ngan sa phah ïano ïano ban pule ïa kine ki dkhot. But for now, let my dear Deaconess Tiwlingset read 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23. Te U Blei ka jingsuk ma u hi un pynkhuid phar ïa phi, bad to ai ba yn sumar kyndong ïa ka mynsiem, bad ïa ka jingim, bad ïa ka met jong phi shitylli khlem jingrem ha kata ka jingwan U Trai U Khrist, U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Here we see from the Bible that there are three parts. Hangne ngi ïohi ha ka ktien ka jong U Blei ba ki don lai bynta. Where Paul said, Ha kaba u Paul u ong, "Let him keep everything intact, spirit, soul, and body until the day of the coming of Jesus Christ." Ha kaba u ong, to ai ba yn sumar kyndong ïa ka mynsiem, ïa ka jingim, ïa ka met, haduh kata ka jingwan U Jisu Khrist. Because I have a very limited time, we go quickly. Now, with the body, Bad kane ka met, or the physical body. Kane ka met kaba ngi ïohi. Remember yesterday I told you God created man from the dust or the clay. Hynnin nga la ong sha phi ba U Blei u la thaw ïa u briew na kata ka khyndew lane na kata ka dewbyrtha. Because of that, because God has created you and me from the clay, therefore we come from the clay, we come from the dust, we come from the earth, and with this body, we relate with the things of this world. Bad kumba nga la ong mynhynnin, namar ba ïa kane ka met ka jong ngi la thaw da kata ka dewbyrtha, la thaw ïa ngi da kata ka khyndew, kiei kiei baroh kiba ngi kwah ruh ngi buh ha kata ka khyndew. We are in touch with the earthly things. Ngi don bynta bad kita kiei kiei kiba kynja pyrthei. Like the food we eat. Kum ka bam kaba ngi bam. Oh, let me tell you, let me tell you, young people, you know, because I see, as I said yesterday, many, many, many people, I see world changers, I see leaders are coming up. You know, let me tell you, let me teach you a little bit. You know, there are people, they commit a very, very common mistake. When they put the food there and, you know, pray before they eat, they said, "Lord, bless this food to be the nourishment to our spirit and our soul and our body." No. Your food will not edify your spirit. Hana ki ong Khasi ban tei ïa ka met bad ïa ka mynsiem. Come on. Lada dei ban tei da ka ja ïa ka mynsiem, te ngan bam ja haduh mynta. Ïaid hangne jingkhang ym mad shuh. Food does not have anything to do with your spirit. Ka bam kaba ngi bam kam don bynta ei ei ruh em bad ka mynsiem ka jong ngi. Your dresses, your house, your cars, your money have nothing to do with your spirit. Kita ki jingdon jingem ki jong phi, ki ïing ki sem, ki kali, kim don bynta ei ei ruh em bad kata ka mynsiem ka jong phi. But it is for the body. Hynrei ka dei na ka bynta ka met. Because we have been made from the earth. or the clay, the dust. Namar ba la thaw ïa ngi na kata ka khyndew lane na kata ka dewbyrtha. Which is number two, which is the soul, Kaba ar pat de, spirit, soul, kane body. Ka met, ka mynsiem bad ka jingim. But the soul, Bad kane ka jingim. Man can have the emotion. U briew u lah ban don kita ki jingsngew. The emotion is that the power to feel. U don ïa kata ka bor ha kaba u lah ban sngew. Feel hurt. Ban sngew mong. Feel love. Ban sngew ïeit. Hey, come on. Young ladies and young men, if you happen to marry a man or a woman who has no emotion, come on. Ki samla shynrang bad kynthei. That person will be just like this pillar here. No feeling, nothing, nothing. If you tell, "I love you, I love you," she'll just. Because only the soul can understand. The soul is the center place of the feeling. Dei tang ka jingim kaba lah ban sngewthuh ïa kita ki jingsngew kiba ngi sngew. With this soul and emotion, da kane ka jingsngew, kane ka jingim, man wants to love somebody. U briew u kwah ban ïeit ïano ïano. And at the same time, he wants someone to love him. Bad ha kajuh ka por u kwah ban don mano mano ruh ban ïeit pat ïa u. Therefore, my subject is on that. Te ka phang kaba nga kwah ban kren ka dei halor kata. Remember yesterday I dealt at length on love. Kynmaw mynhynnin nga dep ban peit khyndiat shaphang ka jingïeit. And then we come to the spirit. Bad ngin poi pat de sha ka mynsiem. With the spirit, God can relate, I mean, man can relate with God. Bad da kane ka mynsiem ngi lah ban don pat ka jingïadei bad U Blei. He can worship God in the spirit. Ngi lah ban mane ïa U Blei ha kata ka mynsiem ka jong ngi. Therefore, Jesus said in John chapter 4, verse 24. Bad dei namar kata ka daw U Jisu u ong ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 24. For the Father is still searching for those who would worship him, will worship him in spirit and in truth. Ba U Blei u dang wad ïa kita ki nongmane ki ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Therefore, God created us in three parts. Dei namar kata ka daw ba U Blei u la thaw ïa ngi ha kita ki lai bynta. Therefore, God said like this. Te U Blei u ong kumne. In Genesis chapter 2, verse 18. Ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18. Remember this word? Phi kynmaw ïa kine ki kyntien? What did God say? Kaei kaba U Blei u ong? It is what? It is what? Tell me. Kaei kaba U Blei u ong? Kam long. I'm asking you, young people, I did not ask these gentlemen here. Nga kylli sha phi ki khun samla, ym sha kine kiba la rangbah kiba don shane. What did God say? U Blei u ong aïu? It is not good, therefore, for man to be alone, or even for a woman to be alone. Because God has created man, a woman, at the same time, these three parts: body, soul, and spirit. Therefore, with the soul, as I told you, because of time, at the same time, you know, man wants to love, and also at the same time, he wants to receive that love, the feeling. U Blei u ong ba ym bit ba uta u briew un shong un sah marwei. Ngi ïohi ba U Blei u la thaw ïa u briew ha kita ki lai bynta, bad dei da kata ka jingim ba u briew u sngew bad u kwah ban don mano mano ban ïeit ïa u. The question is, Ka jingkylli kaba mih ka long, why did God say it is not good for a man to be alone? Balei ba U Blei u ong ba kam long kaba bha ïa u briew ba un sah marwei? I have few answers. Nga don katto katne tylli ki jubab. Because number one, man needs a fellowship. Kaba nyngkong ka long namar ba u briew u donkam ïa kata ka jingïasyllok. Man needs a fellowship. U briew u donkam ïa ka jingïasyllok. Not with animals. Ym bad ki mrad. But with another person. Just imagine if Adam was the only man in this whole wide world. He would be the loneliest person in the planet. No one to talk to, no one to fellowship with, alone. Ban don kata ka jingïasyllok bad kiwei pat ki briew. Shu pyrkhat lada u Adam u don marwei, ka mut un long uta u briew uba kynjah bha, namar balei um don bad no bad no ruh ban ïakren lane ban ïasyllok. Number one, why God said it is not good for man to be alone? Because man needs a fellowship. And he cannot fellowship with the animals, but only with the person at his level. Say hallelujah. Kaba nyngkong kaba U Blei u ong ba kam long kaba bha ïa u briew ban sah marwei ka dei namar ba u donkam ïa kata ka jingïasyllok. U donkam ban don kata ka jingïasyllok bad ki briew kiba don ha kata kajuh ka kyrdan. Number two, man needs a relationship. Kaba ar pat de, u briew u donkam ïa kata ka jingïadei. At his level. Ha kata ka kyrdan ka jong u. Number three, man needs companionship. Kaba lai pat de, u briew u donkam ïa u paralok. Man needs companionship. U briew u donkam ïa ki paralok. Or a friend. Ki paralok. Yes. And then number four, man needs a helpmate. Kaba saw pat de, u briew u donkam ïa ka nongïarap. Therefore, God said to Adam, "It is not good for man to be alone. Therefore, I will give him a helpmate." Dei namar kata ka daw U Blei u ong ba ym bit lane kam long kaba bha ïa u Adam ba un sah marwei, ngan thaw ïa u ïa kata ka nongsumar. Number five, man needs someone whom he could express his love, and also he needs in return someone to love him. Kaba san pat de, u briew u donkam ba un ïeit ïano ïano bad ha kajuh ka por pat de ba un ïoh ïa kata ka jingïeit na ki. Amen. Amen. Number six, man needs to first bring pleasure to God and then to his wife Eve. Kaba nyngkong ka long ba u briew u donkam ban ai kata ka jingsngewbha ïa U Blei bad hadien kata pat de ka jingsngewbha ïa kata ka tnga ka jong u ka Im. Then also God said to Adam and Eve, "Multiply, populate this earth." Therefore, number seven, why it is not good for man to be alone? Because he needs to populate this earth. U Blei u ong ïa u briew ba un pynkharoi. Bad kaba san, kaba hynñiew kaba ngi ïohi hangne ka long kaba ym bit ïa u briew ban sah marwei namar balei u donkam ban pynroi lane ban pynkharoi ha kane ka pyrthei. Number eight. Kaba phra. Yeah, number eight. Together, Adam and Eve, or husband and wife, they can complement each other. Ryngkat lang u Adam bad ka Im lane u tnga bad ka tnga ki lah ban don kata ka jingïadei lane ban pynbiang iwei ïa iwei. Number nine, they can enjoy each other in that relationship as husband and wife. Bad kaba khyndai pat de ka long ba kin don kata ka por kaba kin ïa sngewtynnat kum shi tnga. Number 10. Kaba 10. Man needs to serve God in the unity of a family. U briew u donkam ban shakri ïa U Blei ha kata ka jingïalong kawei kum ka longïing. Therefore, God said, "It is not good for man to be alone." Dei namar kata ka daw U Blei u ong ba kam long kaba bha ïa u briew ba un shong marwei. Let me mention these words. Shah ngan ong ïa kine ki kyntien. You are grown-ups. Phi la dei kiba la rangbah suda. Before you know from the world, let the church teach you. Hashwa ba phin nang lane ba phin tip na ka pyrthei, shah ba ka balang kan hikai ïa phi. Are you ready? Hato phi long la kloi? Are you ready? Phi la long la kloi? Do you want to hear what I want to say to you? Phi kwah ban ïohsngew ïa kaei kaba ngan ong sha phi? Sex is a gift of God. Kata ka jingshongkha ka dei ka jingai na U Blei. Sex is holy. Kata ka jingshongkha ka long kaba khuid, kaba kyntang. Sex is not a sin. Ka jingshongkha kam dei ka pop. Within the parameter of marriage. Ha kata ka jylli jong ka jingshongkurim. But let me tell you, Hynrei sha ngan ong ïa phi. Sex outside of marriage is a great, great sin before God. Ka jingshongkha shabar na kata ka jingïashongkurim ka long ka pop kaba khraw bha ha khmat jong U Blei. Do you get that, young people? Hato phi ïoh ïa kata ki khun samla? Do you get that? Phi ïoh ïa kata? Am I talking to these pillars? Hato nga kren sha kine ki paia? Let me ask this pillar. Did you get that, pillar? Yes. Oh, he could answer. Did you get that, young people? Hato ki khun samla phi ïohsngew ïa kata? You know, it's a shock to me. Okay, I will not tell you. Leave that alone. Leave that alone. But let me tell you. Sha ngan ong sha phi. God said, "I will judge the fornicators." U Blei u ong ba ngan bishar ïa kita kiba shu ïahap kumto ha ka jingshongkha. Awria. Ha ka kam awria. The same thing. The same thing, the same act. In marriage, God said, "Yes, I will bless you." But the same thing, the same act, God says, "I will judge you." Hynrei ïa kata, lada ïa kata ka jingshongkha ka long hapoh kata ka jingïathoh shongkurim, U Blei u ong ngan kyrkhu. Hynrei lada ngi leh ïa kata shabar na kata ka jingïathoh shongkurim, U Blei u ong ngan bishar ïa phi. So we are here to teach you, my dear young people. Te ngi don hangne ban hikai sha phi, ko ki khun samla kiba ïeit jong ngi. Because of this precious gift from God. Namar kane ka jingai kaba kordor ka jong U Blei. Because of this very, very wonderful gift that God has given to us. Namar kane ka jingai kaba phylla kaba U Blei u la ai sha ngi. Thank God for the youth leaders. They have organized this youth camp. Ngi ainguh ïa ki nongïalam kiba dei peit ïa ki samla kiba la pynlong ïa kane ka camp. So that we can teach you, guide you, inform you the good way how to express, how to use that gift God has given to each one of us. Ha kaba ngi lah ban hikai, ban kdew lynti ïa phi, ba phin nang kumno ban pyndonkam ïa kata ka jingai kaba U Blei u ai sha phi. To use it very carefully and in a godly manner. Ban pyndonkam bha ïa ka ha kata ka jinglong riewblei. Remember yesterday? Kynmaw hynnin ka sngi? I told you, what would you think of me if I do not warn you, even after I saw that pit and I knew that if you walk through that, you know, green grass, you would fall. But I did not inform you. Remember that story? Yes? So it's my duty to inform you, my dear young people. Hynnin ka sngi nga la ong ba phin pyrkhat kumno shaphang jong nga lada ngam ïathuh ïa phi ba ka don kata ka thliew kaba la shu tap da ki phlang nalor bad phi ïaid ban hap shata. Te ka dei kata ka kamram ka jong ngi ha kaba ngin ïathuh sha phi bad ba ngin hikai sha phi. To warn you, to protect you. Ban maham ïa phi, ban ïada ïa phi. So that God will not judge you. Khnang ba U Blei un ym bishar ïa nga. And God will not judge me also. Bad U Blei By not telling you the truth. Bad U Blei un ym bishar ïa nga da kaba ngam ïathuh ïa phi ïa kata ka jingshisha. It was not by mistake that you were born a female or a lady. It was not by mistake you were born a man. Ym shym la kha bakla ïa phi ha kata ka jinglong kynthei lane ha kata ka jinglong shynrang ka jong phi. It was not by mistake. It was God. It was God who has created you in that way. Kam dei ka jingbakla, hynrei dei U Blei uba la thaw ïa phi ha kata ka rukom. And when the time comes for you to open your eyes, it is not wrong also to fall in love. Bad ynda la dei ka por ha kaba phi lah ban plie ki khmat ki jong phi, wat ba phin shoh jingïeit ïano ïano ruh. Adam was sleeping. U Adam u dang ïohthiah. U dang sngewkhor. Sleeping. U dang ïohthiah. Did not know anything. Um tip ei ei. When he opened his eyes. Haba u plie ki khmat ki jong u. Wow! Wow! If it was at this time, charismatic people would say, "Hallelujah!" Lada dei ka por kaba mynta, ha ka por charismatic, ki briew kin ong, "Hallelujah!" Praise the Lord! Ïaroh ïa U Trai! Adam, when he woke up, you know, all this time he was sleeping. So you also, young men, young ladies, the time will come, you'll open your eyes. Now your eyes are still closed. The time will come where you open your eyes. And then you'll see. And Adam said, "What bone of my bones and flesh of my flesh." Mynta phi dang ïohthiah, hynrei kan sa poi ka por ha kaba yn sa plie ki khmat ki jong phi. U Adam u dang ïohthiah, hynrei haba plie ki khmat ki jong u, u ong, ha, ka shyieng na ka shyieng ka jong nga, bad kata ka met na ka met ka jong nga. I remember a poetry. When I was small, we read that in school. Nga kynmaw ïa kawei ka poetry kaba ngi ju pule ha skul. And the headline of that poetry is like this. Bad ka kyrteng jong kata ka poetry ka dei kumne. Ki er pyngngad ki aw. I don't know how you interpret that into English. Ki er pyngngad ki aw. And the poetry is like this. Hangno ju don u samla briew, u bym kwah ong ko kiaw. Hangno ju don ka samla briew, ka bym kwah ong ko kthaw. Where in the world there's a young man who does not want to say father-in-law or mother-in-law? And where in the world is there a young woman who does not want to say father-in-law? That means, according to this poem, God has placed in such a way that majority will have their own family one day. Say hallelujah. Kaei kaba ngi sngewthuh na kane ka poetry ka long ba U Blei u la dep ban buh ba ha kawei ka sngi iwei pa iwei na ngi ngin sa don ïa la ka jong ka longïing. It is not wrong. You don't have, you know, it is not wrong for you young people. It is not wrong. It is not from the devil. It is not from the devil that when you feel something bubbling in your heart against another person that is the opposite sex, okay? Not Adam and Steve. Huh? Adam and Eve. It is not wrong if you have that kind of feeling in your heart. It is not wrong. It's normal. It's normal. But the only thing is, that's why we arrange this camp to teach you how to deal with that bubbling. Are you with me? Kam long kaba bakla bad kam dei ka pop lada phi don kata ka jingsngew kyndeh ïano ïano ruh. Bad dei namar kata ka daw ngi don ïa kane ka jinghikai ha kaba ngin hikai sha phi pat de kumno ba phin nang ban leh bad kata ka jingkyndeh mynsiem ka jong phi. It is not wrong for your heart to beat faster when you saw a handsome young man. It is not wrong when your heart beat faster when you saw beautiful, attractive to you young woman. It's not wrong. It is not wrong. It is natural. It is the gift of God. You are not pillars. We are human beings. Am I talking rubbish? Tell me. Am I talking rubbish? Let me ask from the gentlemen here. Am I talking rubbish, pastors, elders? What? This, we are talking Bible. Kam long kaba bakla lada phi shem ba kynsan kynsan lehse u klongsnam jong phi u tied stet haba phi ïohi ïa ka kynthei kaba bhabriew lane ïa u shynrang uba bhabriew. Kam long kaba bakla bad kam dei ka pop. But let me tell you. Hynrei sha ngan ong ïa phi. But you cannot build, you can never ever build your relationship just because at one glance. Just because you saw him or her. Even if your heart is beating so fast, like it'll break, you'll get a heart, you know, problem. What they call? Heart attack. Heart attack. Don't build that relationship from there. Don't say, "Ah, I want to pray for him. Ah, I've seen." No, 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 no. I will tell you tomorrow. Don't miss. Okay. Wat nym tei ïa kata ka jingïadei ka jong phi bad no bad no, tang namar kata ka jingïohi kaba phi shu ïohi liak tang shisien, bad kaba pynkyndeh ïa ka mynsiem ka jong phi. You cannot stop a bird flying over your head. Phin ym lah ban pynsangeh ïa ka sim kaba her halor jong ka khlieh jong phi. But you can stop that bird to build its nest on your head. Hynrei phi lah pat de ban pynsangeh ïa katu ka sim ha kaba kan thaw ïa ka skum jong ka halor ka khlieh jong phi. Are you with me? Hato phi don bad nga? You cannot stop those feelings that come to you when you saw those people I mentioned just now. You cannot stop. But you have the power to say, "Ah, forget it. I want to do the will of God. God will do it. God will give the best. I let pray. Let me inform the leaders." I mean, that is the way. You cannot just build from there for your family and relationship. Phin ym lah ban pynsangeh ïa kita ki jingsngew kiba wan ha ka dohnud ka jong phi. Hynrei phi lah pat de ban ong ba, em, ngan sangeh shuwa, ngan ïathuh sha ki nongïalam ki jong nga, bad phin ym tei ïa kata ka jingïadei tang ha kata ka jingsngew kaba phi sngew ha kata ka shi khyllipmat. I'll shift to another gear. Ngan peit pat de sha kawei. I'll shift to another gear. Ngan ïaid noh sha uwei pat u gear. Are you ready, youth? Phi la long la kloi ki samla? Are you ready? Phi la long la kloi? Never ever fall in love at first sight. Very dangerous. Just because you saw that person in a bus traveling together with you, oh my God. Go home, dream. Think about it. Eating food also seeing his face. It is very, very risky. Very risky to build your relationship or to have that feeling or to want to get married with any person just at one meeting, or maybe just because you saw that person traveling in a bus or walking here in the street of Laban. It is wrong, very dangerous. I will tell you the true story, what happened. Wat nym shu shoh jingïeit bad no bad no tang ha kata ka sien kaba phi shu ïakynduh tang shisien lane tang kaba phi shu ïohi, lehse phi ïa don ryngkat hapoh ka bus ban shong hapoh ka bus. Wat nym shu shoh jingïeit kumto kumto. This is true story. Kane ka long ka jingïathuhkhana kaba shisha. One woman of God. Ka don kawei ka briew ka jong U Blei. By the name of Rebecca Brown. Kaba kyrteng ka Rebecca Brown. She wrote a book. Ka thoh ïa ka kot. Given the title, He Came to Set the Captives Free. Ka thoh ïa ka kot kaba kyrteng, U la wan ban pyllait luid ïa kita kiba la shah teh shah khum. This woman of God, Rebecca Brown, Kane ka briew ka jong U Blei ka Rebecca Brown. She had a friend Ka don ïa kata ka paralok jong ka. Named Eileen. Kaba kyrteng ka Eileen. In America. They lived there in America. They lived there in America. Ki sah hapoh America. One day, Eileen saw one beautiful, and not beautiful, very handsome young man. Bad kane ka Eileen ka la ïakynduh ïa uta u briew uba bhabriew bha. She has never seen anywhere in the world so handsome like this young man. Kam pat ju ïohi mynno mynno ruh ïa uta u briew uban bhabriew kum ma u. Not even those movie stars in Hollywood. Wat kito kiba ak phlim hapoh Hollywood ruh kim lah ban ïanujor bad He was so handsome according to her. U long, Eileen, Eileen. U long uba bhabriew katta katta katkum kata ka jingpeit jong ka Eileen. Then she wanted to get married with this man. Bad kumta ka la kwah ban ïathoh shongkurim bad une u briew. She was very, very proud to get married to this man. Bad ka la sngew sarong katta katta ban ïoh ban ïathoh shongkurim bad une u briew. To own this man or to have him as her husband. Ban ïoh ïa une u briew ha kaba un long uta u tnga u jong ka. So they start to courtship. Bad kumta ki la sdang ban ïaid samla. Very short time. Ha ka por kaba lyngkot. They got married in a church. Bad kumta ki la ïathoh shongkurim hapoh ka ïing mane. Because in the other part of the world, they can't just rent any building and go there and get married. They have priests just pay that way. Not like here in Shillong. Namar sha kiwei kiwei ki jaka ki lah ban shu wai ïa kano kano ka ïing ha kaba ki lah ban ïathoh shongkurim. Ym kumba long sha kine ki thaiñ. So they got married. Te kumta ki la ïathoh shongkurim. She was so, so elated, so excited, so proud. Now I got this handsome young man to be my husband. Bad ka la sngewkmen katta katta eh, bad ka la da sngew sarong ha kaba ka la ïoh ïa une u briew ba un long u tnga u jong ka. So in the night after the reception and everything, they went to a hotel room all by themselves. Bad hadien kata ka jingkhawai ki la leit shapoh ka hotel bad ki la ïadon hi hangta tang arngut. You know what? Do you want to know what next? Kwah ban tip kaei kaba jia hadien? No, let us go. Let's go. Let us sit. They don't want to know why. Kim kwah ban tip, ngin shong noh. We demand to know, huh? Okay. So when they were there together in a hotel room, Bad hadien ba ki la don hangta tang arngut hangta hapoh ka hotel. She was very happy Ka la kmen. that this young, handsome man is her husband now. Ba une u briew uba bhabriew katta katta u la long u tnga jong ka. To her shock, shock of her life. Hynrei ha kata ka jingkyndit kaba ka ka ïoh ha kata ka por. When this handsome young man revealed himself. Hadien ba une u samla uba bhabriew katta katta u la pynpaw ïa ka jinglong ka jong u. He was the devil himself. U dei u Soitan hi. True story. Ka dei ka jingïathuhkhana kaba shisha. You go to OM Books or somewhere, I don't know, but I remember those days. You remember, Presbyter? We read that book, He Came to Set the Captives Free. It's true story. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba shisha. So Eileen was so fearful now. Bad ha kata ka por, kane ka Eileen ka la sheptieng. She was shivering and trembling. Ka la khynñiuh. She regretted that she got married to this man. Bad ka la babe ba ka shongkurim ïa une u briew. She tried to run away from that hotel room. Ka la pyrshang ban phet noh na kata ka kamra hapoh hotel. But she could not. Hynrei kam lah. She's married now. Namar ka la dep ban ïathoh shongkurim. Somehow one day, Hynrei ha kawei pat ka sngi, she got a chance. Ka la ïoh ïa kata ka lad. She ran away from him. Bad ka la phet krad na u. And went back to her old friend Rebecca Brown. Bad ka la leit ban ïakynduh ïa ka paralok ka jong ka, ka Rebecca Brown. She told to Rebecca Brown the whole story. Bad ka la ïathuh sha ka Rebecca Brown ïa kata ka jingïathuhkhana baroh. And then from there started the spiritual warfare of Rebecca Brown. Bad hangta ka la sdang kata ka jingïaleh thma kaba kynja mynsiem. Very, very intense spiritual warfare. Bad ka dei kata ka jingïaleh thma kaba kynja mynsiem, kaba da khlaiñ bad kaba da jur bha. Till Eileen got delivered. Haduh ba kane ka Eileen kan da ïoh ïa kata ka jingpyllait. This is a warning. Kane ka long ka jingmaham. To you young people. Ïa phi ki khun samla. Do not fall in the same trap. Wat nym hap ha kane kajuh ka Ka jingriam. Jingriam. To fall in love at first sight. Ban shoh jingïeit ha ka sien kaba phi ïohi nyngkong. I have a question. Nga don ka jingkylli. What is the opposite word of love? Kaei kata ka kyntien kaba long pyrshah ïa ka jingïeit? Hate. Isih. No. The opposite word of love. Tell me, what is it? Kaei kata ka ktien kaba long pyrshah ïa kane ka kyntien jingïeit? What? Yes. Love, you spell starting L. Even this one is L. LOVE, opposite to LUST, lust. Ka jingïeit bad ka jingbrai. Let me tell you. Shah ngan ong ïa phi. There is a very, very, very thin line to separate between love and lust. Bad ka long kaba eh ha kaba yn pynïapher ïa kata ka jingïeit bad ka jingbrai. Sometimes a person can tell you, "I love you, I love you, I love you." But in fact, it's not "I love you," LOVE, "I LUST you." I lust you. Lehse u briew u lah ban ong, "Nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi." Hynrei ha ka jingmut pat de ka long ba, "Nga brai ïa phi, nga brai ïa phi." It's not love. Kam dei ka jingïeit. Even that person cannot understand what is it. Is it love or lust? Wat uta u briew ruh um lah ban sngewthuh lane ban shemphang ïa ka, hato ka dei ka jingïeit ne ka dei kata ka jingkwah brai. Before I will do anything, I ask, I would say first, "Sorry, Pastor Danny and the gentleman here. Before I do anything, I want to say sorry, so that you will not get angry with me, because I have already said sorry." See? Hashwa ba ngan ong ïa kane, nga kwah ban pan map na i Pastor Danny bad na kine ki rangbah kiba don hangne, khnang ba phin ym bitar ïa nga, namar balei nga la dep ban pan map shuwa na phi. I remember Bah Lam. Bah Lam. Nga kynmaw ïa i Bah Lam. Whenever he drives for me, Man ka por kaba i ju leit ban pynïaid kali ïa nga. And when he hit the bumps and the speed breakers, Bad haba i ïaid stet ha kito ki jaka kiba don ki thliew bad kine u speed breaker. He would say, "Sorry, sorry, Apostle, sorry, Apostle." I ju pan map, i ju ong, "Map, Apostle, map, Apostle." But I would tell him like this. Bad nga ju ong ïa i kumne. Sorry does not make a dead man alive. Ka jingpan map kam lah ban pynim pat ïa u briew uba la ïap. After you have killed this man and you said, "Sorry." Hadien ba phi la dep ban pynïap ïa une u briew phi ong map. Then Bah Lam would tell me, "Then what to say?" Te i Bah Lam i ju kylli ïa nga, i ong te ngan ong kumno? I told him, "Right from home, before you start the engine of the car, you should have said, 'Apostle, sorry for the journey.'" Nga ong ïa i ba, naduh hashwa ba ngin mih na ïing, phi la dei ban ong, "Apostle, map ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi." Then, Te, that is the best. Kata ka long kaba kham bha. Sorry, Pastor. Map, Pastor. Let me tell you. Te ngan ong ïa phi. There is a very thin line, lust and love. Ka don kata ka jingphiah kaba stang katta katta hapdeng kane ka jingïeit bad ka jingbrai. What is lust? Kaei kata ka jingkwah brai? Lust is this. You see this cup? Ïohi ïa kane ka klat? What they call this cup? Kaei kaba ki khot ïa kane? Plastic cup, right? Plastic cup, right? Ka klat plastik. And in another word, how we call this cup? Disposal. Bad ngi ong pat de. Use and throw. Bad ngi ong pat de kane ruh kaba ngi lah ban bret, ka mut ngi la dep ban pyndonkam bad ngi bret ïa ka. Use and throw. Ba ngi la pyndonkam bad ngi bret. Lust is use and throw. Ka jingbrai ka long kata kaba ngi shu pyndonkam bad ngi bret noh. Are you with me? Hato phi don bad nga? Love is not like that. Ka jingïeit kam long kumta. But lust is use and throw. Kata ka jingbrai ka dei kata kaba ngi pyndonkam bad ngi bret noh ïa ka. Let us go to the Bible. To ngin peit sha ka ktien ka jong U Blei, ka Bible. Very, very good example from the Bible. Ngi ïohi ka nuksa kaba bha bha na ka Bible. Very, very good example. Ka nuksa kaba bha bha. Because it is in the Bible, so we have to read it. Namar ba ka don ha ka ktien ka jong U Blei, te ngi dei ban pule ïa ka. Don't get angry with me. If you get angry with me, that means the first thing is, the best thing is get angry with the Bible, not me, because we are going to read from the Bible. Lada phi dom ïa nga, nga kwah ïa phi ba phin dom shuwa ïa ka Bible, namar balei ngin pule ïa ka na ka ktien ka jong U Blei. Let us read with me from 2 Samuel chapter 13. Ngin pule bad nga na ka kitab kaba ar u Samuel, ka lynnong kaba 13. 2 Samuel chapter 13, we will read right from verse 1. Ka kitab kaba ar u Samuel, ka lynnong kaba 13, naduh ka dkhot kaba nyngkong. Te hadien kane u Absalom, u khun u David, u la don ka para kaba bhabriew, kaba kyrteng ka Tamar. Bad u Amnon, u khun u David, u la ïeit ïa ka. Bad u Amnon u la Wait. Is there still the first verse? Second verse. Okay, we'll go to second verse later, but let us see here. According, Khasi is not that, you know, good, the translation. But in English, especially in this New Living Translation, listen. Let me read from here. Let me read from here. David's son Absalom had a beautiful sister named Tamar, and Amnon, her half-brother, fell desperately in love with her. Desperately love with her. Te une u Absalom, u khun jong u David, u la don ïa kata ka para kaba bhabriew bha, kaba kyrteng ka Tamar, bad u Amnon, uba dei u khun jong u David ruh, u la da ïeit katta katta ïa ka. Desperate in Khasi, it means ïeit ïap. Da ïeit ïap. Kumba da mion ïap noh tad. I desperately need food. That means if you do not get the food, you die. Huh? So this man by the name of Amnon, he said he fell in love with her, you know, like a sister, but not from the same mother. Desperately in love. If I do not get you, I will die, I will die, I will die. That is the meaning of desperate. Bad une u Amnon, uba long uta u hynmen u jong ka na kawei pat ka kmie, u la da ïeit ïap katta katta ïa ka Tamar. Let us go to verse 2. Dkhot kaba ar, bad u Amnon u la sngewsih katta katta bad u la pang, namar ka Tamar, ka para jong u, namar ka long ka theisotti. Te u Amnon um shym i don lad ban leh ei ei ïa ka. First verse says, he loved her so desperately. But now in verse 2, you see, I told you there's very thin line between lust and love. Then we go to verse 3. Hynrei u Amnon u la don u lok uba kyrteng u Jonadab, U paralok, huh? U paralok uba kyrteng u Jonadab, u khun u Shimea, u hynmen u David. Bad u Jonadab u la long u briew uba sian eh. And then 4. Te u la ong ha u, ma me u khun u syiem, balei ba me nang raikhoh, nang raikhoh ha la ka sngi? Ba me thuh ha nga? Ba raikhoh te balei te ba? Ka loss kein. Ka loss kein, raikhoh te. Please excuse me, I have to speak in Khasi sometimes. He became thinner and thinner. U la nang raikhoh, ba u la nang raikhoh. Okay. 4. Mem ïathuh ha nga, u Amnon te u la ïathuh ha u, nga ïeit keiñ ïa ka Tamar ka para u Absalom, u para jong nga. Bad u Jonadab u la ong ha u, to thiah keiñ ha la ka jingthiah. Listen, listen carefully. To thiah keiñ ha la ka jingthiah, bad leh mynleh pang ïa lade. Leh mynleh pang ïa lade. I told you, young people, the Bible has full, I mean, has beautiful, beautiful stories. Nga ong sha phi ki khun samla ba hapoh ka Bible ngi don kita ki jingïathuhkhana kiba sngewtynnat katta katta. Why it is called Holy Bible? Because when it is holy, it reveals everything what is not holy. Balei ngi khot ïa ka kaba khuid? Namar balei? Ka pynpaw ïa baroh kita ki jingbymkhuid ruh kiba don ha ka. Continue to read. Up to where you have come now. Te haba u kpa jong me u wan jngoh ïa me, to ong ha u. Read up to verse 6, I mean to up 7, to 7. Nga kyrpad ïa me, to shah ïa ka Tamar ka para jong nga ba kan wan ai jingbam ïa nga, bad ban khreh jingbam ha khmat jong nga, ba ngan ïohi bad ïoh bam na ka, na ka kti jong ka. See what this man said? Ïohi kaei kaba une u briew u ong. Kumta u Amnon u la thiah. How did he plan? Kumno u la pyrkhat ban leh? To tell to David, his father, "Please, I don't want to eat any food from anybody. Ba un ong ïa u kpa. Only from the hand of Tamar. Why? Because I love her so much. I will not be able to eat if I do not see her face." Eh? Eh? You send anyone, I don't know, but then I will not eat the food unless Tamar bring the food. Why? I love her so much. Oh, if I don't see her face, I will crash. I will die. There are many young people, they are like that. They send messages in WhatsApp. "You know, I cannot eat food without seeing your face. Please send me your photo." Hey, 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 hey. Don't tell that sister, that brother, because I love you. I lost you. Continue. Listen, listen. Kumta u Amnon u la thiah bad u la leh mynleh pang ïa lade. Bad He pretended, he pretended, he acted as if, La leh mynleh pang. Perhaps if they have invented drip at that time, drip will come here. Lehse la don ka drip, la ai drip ruh ïa u ha kata ka por. He was just pretending that he was so sick. U la shu leh mynleh pang ha lade. Okay. Bad haba u syiem u la wan jngoh ïa u. When David, his father, came, listen. U Amnon u la ong ha u syiem, nga kyrpad ïa me, to shah ïa ka Tamar ka para jong nga, ba kan wan shet ar tylli ki kpu ha khmat jong nga, ba ngan ïoh bam na ka kti jong ka. Ynda kumta u David u la phah sha ïing ha ka Tamar, u da ong, to leit kein sha ka ïing u Amnon u hynmen jong pha, bad khreh jingbam ïa u. Up to which verse? Verse 7. And then now you continue up to 17. Kumta ka Tamar. Listen, listen, young people, listen. Are you listening, young people? Ki shahshkor. When it is about love story, I know. Haba ki dei ki khana shaphang ka jingïeit, nga tip. Okay, read up to 17. Kumta ka Tamar ka la leit sha ïing u Amnon u hynmen jong ka, u te u dang thiah, bad ka la shim shiliang lun, bad ka la khynñiot ïa ka, bad ka la thaw kpu ha khmat jong u. Okay? Bad ka la shet ïa kita ki kpu, bad ka la shim da ka nar sdieh, bad ka la theh ïa ki ha khmat jong u. Hynrei um treh ban bam. Bad u Amnon u la ong, to beh noh shabar. Even after she has baked the bread, she brought to her brother, who was supposed to be so sick. He did not eat for many days. But when she brought the bread, He said, "I don't want to eat. I'm not hungry about bread. I'm hungry about you." Wat hadien ba ka la wanrah ïa kita ki kpu kiba ka la dep ban pynkhreh, um treh ban bam, u ong ba ngam kwah ban bam ïa kita ki kpu, ngam thngan ïa ki, hynrei nga kwah ïa pha. Come on, continue to read. Bad u Amnon u la ong, to beh noh shabar ïa ki briew baroh na nga. Te u briew baroh u la mih shabar na u. Bad u Amnon u la ong ïa ka Tamar, to wallam ïa kata ka jingbam shapoh kane ka kamra, ba ngan dup bam na ka kti jong pha. Listen, young people, listen carefully. Very, very carefully. Please listen. You know, love and the wickedness of lust. The bad, bad picture of lust. Continue to read. To wallam ïa kata ka jingbam shapoh kane ka kamra ba ngan dup bam na ka kti jong pha. Ka Tamar te ka la shim ïa kita ki kpu kiba ka la khreh, bad ka la leit lam shapoh ka kamra ha u Amnon u hynmen jong ka. Te haba ka la leit lam ïa ki hajan jong u ba un ïoh bam, u la bat ïa ka, bad u la ong ha ka. Poor Tamar. She did not know anything about the plan of this man. She did not know. She was so innocent. Kaba pli ka Tamar kam shym la tip ïa kata ka jingsylla jong une u briew. Very innocent. Ka long lui lui. She went there with full faith and she trusted. Ka leit shata. Because he is like a brother to him. Not a brother from the same mother, but just like a brother to him. Ka la leit shata ryngkat bad kata ka jingshaniah ïa u namar balei ka la shim ïa u kum uta u hynmen jong ka hi. Let us see what happened. Te haba ka la leit lam ïa ki hajan jong u ban ïoh bam, u la bat ïa ka bad u la ong ha ka. Wow. Ale ko para jong nga, thiah bad nga. Kate ka la ïathuh ha u, ynai, ko kong, wat pynkheiñ burom ïa nga, namar ym bit ban leh kaba kum kane ha Israel. Wat leh keiñ kum kane ka jingleh bieit. Nga ruh ngan kit shaei ïa la ka jinglehrain. Ma me te mem long. Where will I take the shame? Ma me te mem long kum uwei na ki riewbieit ha Israel. You'll be like one of the foolish men in the whole nation of Israel. Mynta namar kata te nga kyrpad ïa me, to ïakren bad u syiem, naba un ym adong ïa nga ha me. La kumta ruh um treh ban sngap ïa ka ktien jong ka, hynrei ba u kham khlaiñ ïa ka, u la leh jubor ïa ka, bad u la thiah bad ka. Ynda kumta u Amnon u la isih ïa ka. Listen very carefully here. Listen. Ynda kum First verse, the Bible says, Amnon was desperately in love with her. Desperately. Ïa ha ban da ïap arta. Ban da ïap noh ruh ngan ïap hi ym ïoh. Desperately in love with her. Do you see here now? After he has spoiled her life, after he has done that wicked thing in her life, what did he do? Tell, read again. Ynda kumta u Amnon u la isih ïa ka da ka jingisih kaba khraw eh. Then after he has done that part, he hated her like anything. He hated her like anything. He did not even want her to see in the room. Read. U la isih ïa ka da ka jingisih kaba khraw eh. Oh no. Kumta kata ka jingisih da kaba u la isih ïa ka, ka la kham khraw ïa kata ka jingïeit da kaba u la ïeit ïa ka. Did you hear that, young people? Did you hear that? Ïohsngew ïa kata? Bad u Amnon u la ong ïa ka, khie noh, leit noh. Kate. He chased her from the room. Previously, please send her to cook food for me. I'm going to die if I do not get the food from her hands. And now? Why? Because I love her so much. Oh, my heart is bubbling for her. Boom, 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 boom. But after he has done that, what did he do? He chased her away. Remember I told you? Lust means use and throw. Read. Kate ka la ong ha u, Ym kumta, namar kane ka jinglehrain kaba khraw ba me beh noh ïa nga ka kham sniew ban ïa kata kawei ba me la leh ïa nga. Hynrei um sngap ïa ka. Ynda kumta u la khot ïa u shakri jong u, uba shakri ïa u bad u la ong, to beh noh shabar ïa kane ka briew na nga, bad khang ïa ka jingkhang hadien jong ka. Did you hear that? Ïohsngew ïa kata? Did you hear that, young people? Ïohsngew ïa kata ko ki khun samla? Young men, young ladies, did you hear that? Ki samla kynthei, phi ïohsngew ïa kata? Young men, did you hear that? Ki samla shynrang, phi ïohsngew ïa kata? Therefore, please be very, very careful in this area. Namar kata, to long kiba phikir bha ha kane ka bynta. Very thin line, as I said, love and lust. Kumba nga ong mynne, ka don kata ka jingïapher kaba ym lah, ka long kaba eh ban pynïapher ïa kata ka jingïeit bad ka jingbrai. Yesterday we read from 1 Corinthians chapter 13. Hynnin ngi la pule na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 13. Verse 4. Ka dkhot kaba 4. What does the Bible say? Kaei kaba ka Bible ka ong? Love is patient, love protects. Ka jingïeit ka ïai shah slem, bad ka jingïeit ka ïada. Love protects. Ka jingïeit ka ïada. But see, this man, he said he's desperately in love with her, but that was lust. Hynrei ngi ïohi ïa une u briew u ong ba u da ïeit ïap ïa kane ka briew. Hynrei kam dei ka jingïeit, ka dei tang ka jingkwah brai. He did not protect her. Um shym la ïada ïa ka. In fact, he wants to spoil her, to harm her. Hynrei u shu kwah ban pynjot ïa ka, bad ban pynsniew ïa ka. We read yesterday from 1 Corinthians 13. Remember, the first word about love says what? Love is, this man has no patience. But he said, "I'm desperately in love with her." Mynnin ngi la pule, ngi ïohi hangto ha ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth ka ong ba ka jingïeit ka ïai shah slem. Hynrei une u briew um don kata ka jingïai shah slem. U ong ba u ïeit ïap, hynrei um don pat de ïa kata ka jingïai shah slem. Just read. Read again verse, I think verse 13. Yeah. The same chapter you read before. Verse 13. Read verse 13. Nga ruh ngan kit shaei ïa la ka jinglehrain? Ma me te mem long kum uwei na ki riewbieit ha Israel? Mynta Listen, listen very carefully. Mynta namar kata te nga kyrpad ïa me, to ïakren bad u syiem, naba un ym adong ïa nga ha me. And verse 14. La kumta ruh um treh ban sngap ïa ka ktien jong ka. Okay, hynrei ba u that's all, that's all. Let me read in English. Says like this, "What about me? Where could I get rid of my disgrace? And what about you?" Oh, poor lady. Poor, poor, poor lady. Tamar. She was thinking even for him. "What about you? You would be like one of the wicked fools in Israel." And you know, she said like this, "Please speak to the king. He will not keep me from being married to you. Please speak to the king. Please speak to the king. He will not say no. But impatient, I don't want to wait." Did you see that? Young people? Come on. Let me speak in Punjabi, perhaps. You'll understand better in Punjabi. Ka bapli ka Tamar ka dang pyrkhat ïa u ruh ha kum kane ka por ha kaba ka la shah leh kumta. Hynrei ka la ong ha u. Before, even before. Wat ha shuwa ban shah leh ïa kane ka kam. Hynrei ngi ïohi ka la ong ha u, ka ong ba un ïakren bad u syiem namar ka tip ba un ym adong ïa ka ban ai ha u. Hynrei u Amnon um treh, um lah ban ap. First verse says, "I'm desperately in love with her." He could not wait. He was not serious. If he was serious about her and his love for her, he would have said, "Oh, if that's the case," because she said, "The king will not withhold me from you." He would have said, "Oh, if that's the case, thank you, thank you, thank you. Forgive me, forgive me. Okay, I will wait, I will wait. I'll go to the king. Yes, let's go to the king and talk." But he was impatient. Lust has no patience at all. Say hallelujah. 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 I'm teaching you from my heart as a father. Ngi ïohi ha ka dkhot kaba nyngkong hangto ka ong ba u Amnon u la ïeit ïap ïa ka. Hynrei ngi ïohi pat de ha kane ka dkhot kaba ngi pule mynta ba um lah ban ap. Hynrei wat haba ma ka ka la ong ïa u ba un leit ban ïakren bad u syiem namar ba un ym adong ïa ka ban ai ha u. Hynrei um shym la leh kumta, um shym la ong, "O to ngan leit sha u syiem bad ba ngan pan na u syiem." Hynrei um lah ban ap, um don kata ka jingïaishah, ka jingkwah brai, kam don ïa kata ka bor kaban ap. He was not serious. Um da shim shisha ïa ka. Perhaps I thought this man, Amnon, he was thinking, "If I go to the king, if the king would say no, I will lose her." Lehse u Amnon u pyrkhat u ong ba, lada nga leit sha u syiem bad nga pan na u, lehse un ym ai. Kumta ngan sa duh noh ïa ka. I'm desperately in love with her. Nga da ïeit ïap ïa ka. He did not even want to go and talk to the king. Um shym la kwah wat ban leit kren bad u syiem. Young ladies. Ki samla kynthei. Young ladies. Ki samla kynthei. Anyone propose to you, tell them, "If you mean business, if you are serious, go and ask from my apostle. Let him come." Lada don ba wan sha phi bad ki phah kylli ïa phi, ong ïa kita ki samla shynrang. Or tell them, tell that young man, "Go and ask for my pastor in your pastorate. If you are serious." If he says, that means not serious. Shu buh lada don kita ki samla shynrang kiba wan sha phi bad ki phah kylli ïa phi, phin ong ïa ki ba lada phi mut shisha, leit sha i apostle lane leit sha kito ki pastor kiba dei peit ïa phi. I have 5 minutes now. Nga don tang 5 minit. If someone would come to you Lada don mano mano ba wan sha phi and tells you, "I love you," bad ki ong ïa phi ba nga ïeit ïa phi, you better ask that person, ka bha ba phin kylli ïa ita i briew, "Why you love me?" Balei phi ïeit ïa nga? You love me for what? Phi ïeit ïa nga na ka daw aïu? You love me because of my smile? Phi ïeit ïa nga namar kata ka jingrkhie ka jong nga? You love me because of my look? Phi ïeit ïa nga namar kata ka dur ka jong nga? You love me because of my body? Phi ïeit ïa nga namar kata ka met ka jong nga? Or you love me because of my job? Ne phi ïeit ïa nga namar ka kam kaba nga nga don? There are many fortune hunters. Ki don kiba bun kiba shu beh tang ïa ka spah. Better ask. Ka bha ba phin kylli. You tell me you love me. Why? Phi ong ïa nga ba phi ïeit ïa nga, te ïathuh balei? Perhaps it might be only a lust. Lehse ka lah ban dei tang ka jingkwah brai. I stop, we'll see tomorrow. Ngan sangeh hangne bad ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. So many things to teach to you. Ki don shibun kiei kiei kiba nga kwah ban hikai sha phi. I request the youth leaders, please give me, you know, maximum time tomorrow so that I can be able to finish. Nga da kyrpad ïa ki nong. So that the young people will go home, feel satisfied. Even I will feel satisfied that I have completed my teaching. Nga da kyrpad ïa ki nongïalam ba kin kham ai ka por kaba kham bun khnang ba ngan lah ban pyndep ïa ki jinghikai ki jong nga. God bless you. Do not miss tomorrow. U Blei un kyrkhu ïa phi, wat nym pep lashai ka sngi. Say hallelujah. Ong hallelujah. Let us all stand. To ngin ïa ïeng na ki jaka shong. Before the chairperson will come. Say to yourself, "I am unique." Ong ïa lade, nga long kaba kyrpang. Don't look at me, don't look at me. Wat nym peit ïa nga. I am unique. Ong ïa lade, nga long kaba kyrpang. There is no one like me. Ym don uba kum ma nga. I am a special person before God. Nga long uta u briew ba kyrpang ha khmat jong U Blei. No one can touch me. Ym don mano mano ba lah ban ktah ïa nga. Only at the right timing, the right time in God. Hynrei tang ha kata ka por kaba la dei bad ka por kaba biang ka jong U Blei.